Nga ai khublei ïa phi lang baroh ha ka kyrteng U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka por mynta, ïa kaba phi sngap ïa kane ka khubor kaba U Trai kwah ban kren hapdeng jong phi. Bad ka khubor lane ka message kaba U Blei kwah ban kren lyngba kane ka jingkren kaba nga wanrah hapdeng jong phi ka dei shaphang hangno phi don mynta. Hangno phi don mynta. Kata ka dei ka bynta hapdeng kaba ngin ïa pynleit jingmut lane ngin ïa puson ha kane ka por mynta. Haba ong hangno phi don mynta, kane ka dei ka jingkylli kaba ïadei shaphang ka jingim bad ka jingim mynsiem. Kynmaw, kane ka dei ka jingkylli kaba long ba kynja mynsiem. Namar ba ka ktien jong U Blei hi ruh ka la dep ban batai ba baroh hi kiba ngeit ha U Trai Jisu Khrist kim long shuh ha ka jingsynshar jong ka doh, hynrei ha ka jingpynïaid jong U Mynsiem Bakhuid, lane la synshar ïa ki da U Mynsiem U Khrist. Kata pynshem na ka shithi Paul sha ki nong Rom, ka lynnong ba 8, dkhot ba 9, ka batai ba kita hi kiba ngeit ha U Trai Jisu Khrist, ïa ki la synshar da U Mynsiem jong u, da U Mynsiem Bakhuid, ym shuh ha kata ka jingsynshar jong ka doh. Kumta kane ka jingkylli ruh ka long ka jingkylli ïa kiba ngeit ha U Khrist, ka dei kaba kynja mynsiem. Bad phin ai ruh ïa ka jubab da kaba kynja mynsiem. Ym da kata ka jingmut jingpyrkhat ba kynja doh ka jong phi. Hooid, kiba kynja doh kin ong, lada buh jingkylli ïa ki, hangno phi don mynta, kin ong ïa kane ka jing, kin ai ka jubab bapher bapher lyngba kane ka jingkylli. Kin ong, hooid, nga don mynta ha u snem 2021. Don kiba ong, ngi don ha ïing mynta. Lah ban ong, don ruh kiban ong, ngi don ha ka jaka trei, ngi don mynta ha u snem, spah snem ba 21, ngi don mynta ha ka pateng bynriew kaba saw lane kaba ngi tip ka 4G, 5G kaban sa wan. Ngi don mynta ha ka juk kaba une u virus u donbor, u leh donbor bha. Lah ban ong, kito kiba shah set slung ha ïing, ong ngi don mynta ha ka lockdown, ngi don ha ka shnong kaba la shah khang dam noh namar u pynïaid jingpang. Kata kam dei ka jubab ban ai kata ka jingkylli kaba ka kynja mynsiem. Kiba ngeit ki lah ban ong ba ngi don mynta ha tmier jong kata ka jingkut lane kata ka jingwai noh jong ka pyrthei, kata ka jingsynshar jong uta u mrad khlaw kaba ngi tip ruh ha kawei ka rukom uta u 666. Lah ban ong ngi don ha tmier jong ka jingjot. Kin ai ruh ka jubab, hangno phi don mynta? Ngi don mynta ha kata ka ïa kaba U Trai Jisu Khrist u la jan wan arsien. Ka jong ka jingrong noh ka la jan. Hooid, ka lah ban long mynta, namar ba ka ktien jong U Blei ka la dep ban batai. Ha ki sngi ba khatduh kin long ki sngi kiba shitom, ki sngi kiba jynjar. Bad shuh shuh ruh ka jingkylli ka mih mynta pat, balei ba ka long kumta? Kaei ka daw kaba phi ong ba phi don ha ka jingkut noh? Kaei ka daw kaba pynlong ïa phi ban ong ba ngi don hapdeng kata kaba sa tang katto katne ka pyrthei kan wai noh? Kaei kaba pynlong ïa phi ban ong ba ngi don mynta ha kata ka jingwan ban synshar jong uta u mrad khlaw, ka jingwan ban leh donbor jong uta u ksuid lane uta u bseiñ tymmen lane uta u Soitan? Kaei ka bynta kaba phi ong ba ngi don mynta ha kata ka por kaba U Trai Jisu Khrist u la jan wan arsien, ka jingrong noh ka la jan eh? Kaei ka daw kaba pynlong ïa phi ban jubab ha kum kine ki bynta? Ban tip ïa ka daw, phi hap ban tip shuwa ïa kawei ka bynta, hangno phi don mynta. Bad kaei ka daw, bad kaei ka daw kaba pynlong phi ai ïa ka jubab? Phi hap ban tip hangno phi don mynta. Phi hap ban sngewthuh kum kiba ngeit ïa ka lynti ïaid jong phi, ïa ka por kaba phi ïaid. Bad ka daw, haba ngi peit sha kane ka pyrthei mynta, haba ngi ïaid lynti mynta ha kane ka sla pyrthei, kynmaw, kane ka pyrthei ka kylla long tang kum kawei ka ri khlaw. Bad kane ka ri khlaw kaba ngi ïaid mynta, ka da ïasyriem ruh bad kata ka ri khlaw kaba ki khun Israel ki la dep ban ïaid. Lada phin pule na ki kitab Exodus 14, 15, 16 ter ter, phin shem ba kumno ki khun Israel ki ïaid lynti ha ka ri khlaw ha ka por ba la sei noh ïa ki, hadien ba U Blei u la sei noh ïa ki na ka ri Egypt. Bad lada ngi peit ïa kane ka pyrthei jong ngi mynta ruh, haba ngi phai ïa ka jinglong jong kane ka pyrthei, kam ïapher bad katei ka ri khlaw, kam ïapher bad katei ka lynti ïaid kaba ki khun Israel ki ïaid mynba ki mih noh na ka ri Egypt. Hooid, ngi lah ban ong ba ka jingsynshar donbor jong ka mrad khlaw ka la jan poi. Bad haba ngi peit kumno ba ka jingkylla ha ka pyrthei ka long, kumno ba ka pyrthei ka long wur, kumno ba ka pyrthei kam sngewthuh sngewthaw shuh lyngba ka jingwan lyngshot jong kiba bun ki jingeh. Bad haba ngi peit ïa ka rukom treikam jong Soitan ruh ka long kaba stet haduh katta katta. Namar balei? U tip ïa kawei ba u ïoh khyndiat eh ka por ban synshar. Lada ngin pule na ka kitab Jingpynpaw, lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 3 ong kumne: Bad u la bret ïa u sha kata ka liewlong ba khlem trai, bad u la set ïa ka, bad u la shon shah ïa ka halor jong u, khnang ba un ym ïoh shukor shuh ïa ki kynja bynriew, tad ynda la pyndep ïa kata ka 1000 snem. Te hadien kata keiñ ka dei ban pyllait noh ïa u shipor, ka dei ïa u ban pyllait noh shipor. Kane ka jingong, ka kyntien pyllait shipor, ka mut ba ym don por slem ïa u Soitan, ym don por kaba jlan ba un leh ïa ki kam ka jong u. Te kumta u sngewthuh ba u don khyndiat eh ka por. Te dei namar kata ka daw ka rukom treikam jong u Soitan ruh ha kine ki sngi jong ngi mynta ki long kiba stet haduh katta katta. Hynrei kum kiba ngeit ha U Jisu Khrist pat, kaei ka kamram ba ngi dei ban leh? Kaei ka bynta ba ngi hap ban shim ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi? Ka kamram ka jong ngi kam dei ba ngin ap ïa kata ka por lane kata ka ïa ha kaba une u mrad khlaw un wan ban synshar. Ka jingpynkhreh ka jong ngi kam dei ba ngin pynkhreh ba ngin lait na katei ka jingshah pynlong mraw ha utei u mrad khlaw lane ha ka jingsynshar donbor jong u Soitan. Hynrei ka jingpynkhreh ka jong ngi ka long ban ap ïa ka por, ïa kata ka ïa jong ka jingrong noh. Kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka khlem ong ba kita kiba don ïa ka shap ka jong u mrad khlaw kin ym shah rong noh. Ka ktien ka jong U Blei ka khlem mention hangno ruh ba kita kiba don ïa ka shap jong u mrad khlaw kin ym shah rong noh. Hynrei kaei pat kaba ka ktien jong U Blei ka ong? Lada ngi pule na ka shithi Banyngkong Thessaloni, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 14 haduh kaba 17, ka ong kumne. Ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 14 haduh kaba 17, ka ong kumne. Namar lada ngi ngeit ba U Jisu u la ïap bad ba u la mihpat, kumta ruh ïa kita kiba la ïohthiah ha U Jisu, U Blei un wallam lem bad u. Namar kane ngi ong ha phi da ka ktien U Trai ba ma ngi kiba dang im, ïa kiba la pynsah duh kata haduh kata ka jingwan U Trai, da lei lei ngin ym ïoh leit shuwa ïa kita kiba la ïohthiah. Naba U Trai un wan biang na bneng bad ka jingrisa, da ka ktien sawa u angel rangbah bad da ka turoi U Blei, ba kita kiba ïap ha U Khrist kin ïa mihpat shuwa. Ynda kumta ma ngi kiba dang sah, ma ngi kiba dang im, ïa kiba la pynsah, yn rong noh ïa ngi lem bad ki ha ki lyoh, ïa kaba ngi shem U Trai ha ka suiñ bneng. Te kumta ngin ïai long junom la junom bad U Trai. Ka ktien jong U Blei ka la dep ban ong shai. Dei tang kita kiba ngeit ha U Jisu Khrist, dei tang kita kiba ïaineh ha U Jisu Khrist, wat lada ki la ïap noh ruh ha ka doh, ïa kita kiba la ïap, kiba la tep ha ka khyndew, ïa kita la ong ba yn sa khlieh biang, yn sa pynim biang, yn sa sei biang, bad ïa kita kiba dang im kin Kin ap shuwa, kin ap shuwa haduh ban da leit noh shuwa kita kiba dang, kiba ïohthiah, kita kiba ïap kin leit shuwa. Bad hadien kata kin shah rong noh kita kiba dang im, kiba dang sah, ban sa rong noh ïa kita hapdeng kita ki lyoh, ïa kaban ïashem ïa U Trai Jisu Khrist ha suiñ bneng. Te kumta kin ïai long junom la junom bad U Trai. Kiba ngeit baroh, kiba ngat, ba pdiang ïa ki jingshah rong noh, la ka long kiba ïap lane kiba dang im, haba la shah rong noh ïa ki, kin ïai long junom la junom bad U Trai. Shuh shuh lada ngi pule ka shithi ba ar Thessaloni, ka lynnong kaba 3, dkhot ba 7 bad ba 8, ka ong kumne: Namar kata ka jingmaïan ka jingbym ñiewhukum ka la trei lypa, tang ba don uwei uba khang mynta, tad ynda yn wer noh ïa u, ynda mynta yn pynpaw noh ïa uta u bym ñiewhukum, ïa uba U Trai Jisu un pynïap da ka jingpyrsad ka shyntur jong u, bad un pyndam noh thiaw da ka jingpynpaw kata ka jingwan ka jong u. Kynmaw, ka jingsynshar ka jong u mrad khlaw, ka jingsynshar donbor jong u Soitan, kan ym jia, kan ym jia katba kiba ngeit nang don. Kan wan shuwa ka jingrong noh, kan don shuwa kata ka jingshim noh ïa kiba ngeit, kan don shuwa kata ka jingshim noh ha lade ïa kita kiba ngeit, la ka long kiba dang im lane kiba la ïap ruh. Bad dei haba kim don shuh, hangta yn pynpaw ïa uta u bym ñiewhukum. Tang ba don uba khang mynta, balei ong tang ba don uba khang mynta? Balei ba um pat ïoh bor, um pat lah ban synshar? Namar U Mynsiem Bakhuid u dang trei mynta. Ynda la weng noh ïa U Mynsiem Bakhuid, dei hangta yn pynpaw noh ïa uta u bym ñiewhukum, ïa uta u ksuid, ïa uta u Soitan, u bym ñiew ïa ka hukum ka jong U Blei, uba leh pyrshah ïa U Blei, ha kaba khadduh U Trai Jisu Khrist un pynïap da kata ka jingpyrsad ka shyntur ka jong u, bad un pyndam noh thiaw ïa kata ka jingpaw ha kata ka jingwan arsien ka jong u. Kynmaw, ka jingrong noh kam dei ka jingwan arsien ka jong U Trai Jisu Khrist. Wat nym sngewthuh bakla, ka jingrong noh kam pat dei ka por jong ka jingwan arsien. Ha ka jingrong noh U Jisu Khrist u wan ha suiñ bneng, ha kita ki lyoh, hynrei ha ka jingwan arsien pat, baroh ka pyrthei kan ïohi, baroh ka pyrthei kan ïohi ïa kata ka burom kaba khraw ha kaba U Jisu Khrist u don bad kita kiba ïabud ha nadien ka jong u. Bad shuh shuh ruh kiba ngeit ïa U Jisu Khrist bad ki bym phai dien noh, kiba ngeit ïa U Jisu Khrist bad ki bym phai dien noh, lah ban ong kita kiba ïaineh ha U Jisu Khrist, wat mut ba phin shah rong noh namar ba phim don ïa ka shap jong uta u 666. Hynrei kynmaw, phi ngat ïa ka jingshah rong noh, phi ïoh ban pdiang ïa ka jingshah rong noh, ka dei namar ba phi don ïa ka snam jong U Trai Jisu Khrist. Bun ki Khristan ki sngew sarong, ynda la wan uta u mrad khlaw, ynda la wan uta u 666, ngin ym pdiang, ngin pyneh beit, kumne kumta, katno eh phin pyneh. Hynrei Jisu Khrist u tip ba ngi long kiba tlot, dei na kata ka daw shuwa ban jia kata, kita kiba don ïa ka snam jong u, kita kiba ngeit, kiba ïaineh ha u, U Jisu Khrist un wan ban shaw noh, ban pyllait na kata ka jingsynshar donbor, ban pyllait na kata ka jingbitar kaba un sa theh ha ki sngi ba khadduh, na ka bynta kita kiba shon shap ïalade ha kata ka shap jong u mrad khlaw. Ka jingjynjar bah, ka jingsynshar u mrad khlaw kan long hadien kata ka rapture, hadien ka jingrong noh, ba mut ba ïa ka balang la rong noh. Lada ngi pule na ka shithi ba nyngkong Petros 5 lynnong, dkhot ba 10 ka ong: Te U Blei ka jingaiei baroh, uba la khot ïa phi sha kata ka burom bymjukut jong u ha U Khrist, ynda phi la shah shitom khyndiat por, ka dei ïa ngi, ka dei ïa kita kiba la aiei, kiba la khot sha ka burom ka jong U Jisu Khrist, ka dei ïa kita ban shah shitom khyndiat por. Ma u keiñ un da pynjanai ïa phi, un da pynskhem, un da pynshait bor. Ka ktien jong U Blei ka ong ba kiba ngeit, kan don ka por ba ki hap ban shah shitom khyndiat por, bad hadien kata U Jisu Khrist keiñ un da pynjanai noh, un da pynskhem noh, bad un da pynshait bor noh ha kita kiba long kiba ïaineh bad kiba ïaineh haduh ba kut. Kum kiba ngeit, phi hap ban tip ïa ka por bad ïa ka jaka ba hangno phi don mynta lane hangno phi la poi mynta. U Blei kynmaw, ngin ïa phai sha ka jingjia sha ka kitab Barim, Mynba U Blei u sei noh ïa ki khun Israel, kynmaw U Blei u khlem sei ïa ki khun Israel na Egypt ban pynïap ïa ki ha ri khlaw. Kumjuh ruh U Jisu Khrist u khlem sei ïa ngi na ka kti u Soitan ban pynïap ïa ngi mynta ha kum kane ka jingeh ba ngi sngew ïa lade ba ngi don hapoh ka ri khlaw. Ka jingïaid lynti jong ngi ki Khristan kam pher bad ka jingïaid lynti jong ki khun Israel. Kumba ki khun Israel ki hap ban ïaid lynti ha ka ri khlaw ban poi sha ka ri jingkular, kumjuh ruh ki Khristan ki hap ban ïaid lynti lyngba kata ka ri khlaw ba kynja mynsiem ban poi sha kata ka ïa jong ka jingrong noh. Kynmaw, ka ri jingkular kaba U Blei u kren, u pyni, u batai ïa ki khun Israel, kam pat dei kata ka ri ba kin shong neh junom, hynrei ka dei tang kata ka ri lane ka jaka ba ki ïoh shong thait bad lait na kata ka jinglong mraw, ba kin lait na kata ka jingshah teh mraw. Ka dei kata ka ri ba kin ïoh shong thait hadien ba ki la long ki mraw jong ki nong Egypt. Kumjuh ruh ki Khristan baroh kin ym lah ban poi direct sha bneng. Kin ym lah ban poi direct sha kata ka hima bymjukut. Hynrei ki hap ban shong shuwa shipor ha ka ri jong ka jingjahthait, ka paradise. Kata ngin mad ïa ka lyngba ka jingrong noh. Kynmaw, ha ka jingim jong ngi kum ki Khristan, ngin ym lah ban poi direct sha kata ka hima bymjukut lane kata ka ïing bneng, hynrei ngi hap ban leit shong thait shipor shuwa ha paradise. Lada phi pule na ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 42, 43, ka ong kumne ha kato ka dkhot, ïa kaba kumno U Jisu Khrist u ong ha uta u dakaid ïa kaba la sahnarphna lem bad u. U la ong te, ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me la poi ha ka hima jong me. Uta u dakaid u la ong, ko Jisu, to kynmaw lem ïa nga ynda me la poi ha ka hima jong me. U la ngeit ba u long u khun jong U Blei. U tip ba u don ïa ka bor kaba phylla ha u. U tip ba u kup ïa ka jinglong Blei. Te kumta une u dakaid ha ka khyllipmat kaba khatduh u ong, ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me la poi ha kata ka hima bymjukut ka jong me. Hynrei U Jisu u ai jubab kumno ïa u? U Jisu te u la ong ha u, shisha nga ong ha me, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha ka paradise. U khlem ong, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha kata ka hima bneng lane kata ka hima jong U Blei, ka hima ka bym duh shuh lano lano ruh, kaba long bymjukut na ki bymjukut. Hynrei u ong, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha paradise. Bad shuh shuh lada ngi pule na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9 haduh kaba 11, ha kato ka dkhot la batai, bad mynba u la plie ïa ka jingpyndait kaba san, nga la ïohi hapoh ka duwan ïa ki mynsiem ki jong kita kiba la ïap, kiba la pynïap noh na ka bynta ka ktien U Blei bad na ka bynta ka jingphla ïa kaba ki la ju bat skhem. Te ki la pyrta da ka ktien bajam, ki da ïa ong, tang lano ko Trai Kynrad, uba khuid bad uba shisha, men bishar kut bad men pynhiar kput na ka bynta kata ka snam jong ngi halor kita kiba shong ha kata ka khyndew, bad la ai ha uwei pa uwei baroh ïa ka jait kup balieh, bad la ong ha ki ba kin da ïa shong thait shuh sa shibit arbit, tad ynda la pyndep noh ïa kita ki para shakri jong ki ruh bad kita ki para bangeit jong ki, ïa kaba yn sa pynïap noh kumba ïa ki ruh. U Ïoannis u ïohi paw ha kata ka jingpyndait ba la plie, kata ka jingpyndait kaba san, u ïohi ïa kata ka hapoh jong kata ka duwan la plie ïa kata ka jingkhang, u ïohi ïa kita ki mynsiem kiba la shah pynïap noh, ki mynsiem kiba ïalap ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ki mynsiem kiba ïalap ïa ka hima bymjukut, ki mynsiem kiba ïalap ïa ka jingkylla kaba mut, ki mynsiem kiba ïalap ïa ka gospel. Ki la pyrta, ki la ong ba u la ïohi ba ki la pyrta da ka ktien kaba jam, ki ong, ko Trai, tad lano, tad lano men bishar kut noh, men pynhiar kput ïa kitei kiba shim, kiba pynïap ïa ngi, kiba pynjaw ïa ka snam jong ngi, kiba shong mynta ha katei ka pyrthei, ha katei ka khyndew. Bad shuh shuh ruh u la ïohi ba ïa kita ki mynsiem kiba la ïap ki la kup ïa ka jingkup kaba lieh. Bad la ong ruh ïa ki, bad la ong ruh ïa kita ki mynsiem kiba buh jingkylli, tad lano ko Trai Kynrad? La ong ïa ki ba kin da ïa shong thait shuwa shuh shuh sa shibit arbit, kaba mut ba ki dang don mynta ha paradise. Kim pat poi ha kata ka hima lane kata ka ïing bneng bymjukut. Bad shuh shuh ruh la ong ban pyndep shuh shuh ïa kaei kaba dang don sah. Ki donkam ban ap sa shibit arbit, ap sa shipor. Bad kumta ngi sngewthuh ba ngin ym lah ban leit direct sha katei ka ïing bneng ne ka hima, namar donkam ban hap ban bishar shuwa ïa baroh, la ka long ïa ki bangeit lane ïa ki bym ngeit. Hynrei ïa ki bangeit pat, ynda ki la ïap, ka jaka kaba U Blei u la pynkhreh shipor ka dei ka paradise, ha kaba ka mynsiem ki kin shong thait shipor. Bad ynda hadien katto katne por ynda la pyndep, un sei noh ïa ki pat ban ïa bishar lem, ban ïa synshar bad u, bad shuh shuh ruh bad ban ai ïa ka nong ha ki katkum ka jingleh. Kumta ka kitab Jingpynpaw u khlem ong shuh ba ban bishar katkum ka pop, hynrei katkum ka jingleh na bynta kita ki bangeit baroh. Ka jingkylli ka long kumta, balei U Blei u ïalam ïa ki khun Israel lyngba kata ka ri khlaw? Naduh mynne nga ong, ngi don mynta ka ri khlaw. Ka ri khlaw kaba ngi ïaid ba kynja mynsiem kam ïapher bad ka ri khlaw kaba ki khun Israel ki la pynïaid. Ka jingkylli ka long mynta pat, balei U Blei u ïalam ïa ki khun Israel lyngba kata ka ri khlaw? Lada ngi pule na ka kitab Exodus, lynnong ba 13, ka dkhot kaba 17, 18, ha kato ka bynta U Blei, ha kato ka bynta U Blei u la dep ban sei noh ïa ki khun Israel. U Blei u la dep ban pynmih noh ïa ki khun Israel na kata ka ri jong ka jingshah teh mraw, ka jingshah ring mraw. Ngan pule ïa ka. Te mynba u Pharaoh u la pyllait noh ïa uta u paidbah, U Blei um shym ïalam ïa ki na ka lynti ka ri ki Philistia. Ïa kata ka la jan ruh naba U Blei u la ong ba ïoh uta u paidbah un kylla haba ki ïohi ïa ka thma bad un leit phai pat sha ka ri Ijipt. Hynrei U Blei u la ïalam ïa uta u paidbah sawdong na ka lynti ka ri khlaw ka duriaw basaw, da kaba kit atiar ruh ïa ki khun Israel ki la leit mih artat na ka ri Ijipt. U Blei, ka dang don kawei ka lynti kaba long shortcut na bynta jong ki khun Israel. Hynrei U Blei um shym la ïalam ïa ki na kata ka ri kaba ka ri ki Philistia. Namar u sngewthuh, hooid ka long kaba jan ban poi sha kata ka ri ka jingkular, ka ri kaba u la pynkhreh, ka ri kaba u dep ban kular na bynta jong ki. Hynrei u sngewthuh pat lada un ïalam ïa ki khun Israel na kane ka lynti, tang shu ïohi ïa ka thma, tang shu ïohi ïa ka jingshyrkhei jong kita ki nongïaleh thma ki Philistia. U sngewthuh, u tip ba une u paidbah Israel uba tlot, uba tlot, uba shroin, un phai dien, un phai dien, bad un sheptieng, bad ïoh ba un leit phai biang, un leit biang sha katei ka ri Ijipt, ka ri jong ka jinglong mraw. Te kumta U Blei u pynkylla noh ïa ka lynti da kaba u ïalam ïa u sawdong na kata ka ri khlaw ban ïaid lyngba ka duriaw kaba saw. Bad ruh shuh shuh u ong, to u da batai ruh ïa ki, u da pyni ruh ïa ki ba ki dei ban kieng atiar, dei ban rah ïa ki wait ki sum jong ki, ba khnang ba ki khun Israel ha shuwa ba kin mih na ka ri Ijipt kin long ba la pynkhreh. Ka jingkylli ka long, balei haba don ka lynti shortcut ruh, balei pat u dang pyndonkam ban pynïaid ïa ki na ka ri khlaw ban poi sha ka ri ka jingkular? Ka jingkylli jong ban ai ïa ka jubab ka long, khnang ba ki khun Israel kin ym phai dien, U Blei u kwah ba kin da pynkhreh shuwa ba kin poi sha ka ri ka jingkular. Kaba ar, U Blei u kwah ba u tynjuh ïa ki ban ïathuh ba u dei uta U Blei ba la ïalam ïa ki na ka ri Ijipt. Ta ka daw haba ki khun Israel ki i bym don lynti shuh, ki poi harud jong ka wah, ka duriaw basaw, ka duriaw basaw, kumno U Blei u la pynkah ïa kata. Haba ki la poi ha ka jaka, ha Mara kaba ym don kata ka um ban dih kaba bang, ka long kaba kthang, hangta U Blei u la leh ïa ki kam ba u la pynthiang ïa kata ka um ba ki lah ban dih. Haba ki la poi ha ka ri khlaw Sin, ki i ba la kyrduh kpu, ym don kpu, ym don jingbam ïa ki, u la pynhap ïa ka manna bad u la phah ïa kata ka syiar khlaw. Haba ki ïakynduh kaba ki don hapoh Rephidim, ba kumno ki nong Amalek ki wan ban ïaleh thma, hangta u la pynjot pynjop ïa ki khun Israel da ka bor ka jong u. Haba ki la poi kaba ki don ha Rephidim, ba haba kim don um ban dih, la sngewtyrkhong, hangta kumno U Blei u la leh ïa ka kam phylla ha Horeb, u la phah shoh ïa u mawsiang, bad hangta la mih ka um ba kin dih. Bad shuh shuh ruh haba kumno u la leh ïa ka kam ba khraw bad kaba bha tam ka long ba u la ai ma ïa ki 10 hukum ha kliar jong u lum Sinai ïa ki khun Israel khnang ba kin nang lah shuh ban im bha, kin nang lah shuh ban pynjanai lade, ban pynkhreh lade ha shuwa ba kin poi sha ka jaka kaba U Blei u la pynkhreh ïa ki. Ka jingjop thma ki Israel ïa ki shnong bapher bapher shuwa ba kin ïoh ïa ka ri jong ka jingjahthait, ka ri jong ka jingkular. Ka dei ka jingïalam, ka dei kata ka bynta kaba U Blei u kwah ba kin long kiba la pynkhreh. Kin tip ba U Blei uba la siew ïa ki, U Blei jong ki un ym ïehnoh ïa ki haduh ban la poi ha kata ka ri kaba u la pynkhreh. Bunsien ngi ki Khristan ruh ngi shait ong, balei ngim ïam noh, shim noh da U Blei mynta namar ba nga dang shu dep pynbaptis. Nga ïohsngew shibun ki Khristan ki ong, balei ngam ïam noh mynta nga dang shu dep pynbaptis. Namar ïoh ba nga, ynda nga la kham slem, kham slem, ngan kum leh pop, ngan kum mad jingeh kumta ter ter. Kynmaw kata kam dei ka lynti ïaid jong u Khristan. Wat ju sngew phylla ba phin ong ba ngan ïoh ïa ka lynti shortcut ba ngan poi sha bneng ynda nga la ngeit bad pdiang ïa U Jisu Khrist ba leit kha pan ha ka um bad u Mynsiem Bakhuid. Kynmaw kata kam dei ka lynti ïaid jong u Khristan. Kata kam don ha ka plan ka jong U Blei. Hynrei ha ka plan ka jong U Blei ka long ba ngi dei ban pynkhreh. U kwah ïa ngi ba ngin long kita kiba la pynkhreh bha, ba ngin long kita kiba ngin jop ïa ki jingtynjuh baroh, ba ngin jop ïa kane ka jingïaleh jong ka bor ka jingdum. Kumta lada ngi pule na ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 10 haduh kaba 17, ha kato ka bynta, ha kato ka bynta u Paul u la dep ban ong kumne, ha kaba wai noh, to long kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u. Ngan pule lut sa ïa pule hi. U ong, haduh kaba wai, to long kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u. U da ong shuh shuh, to kieng noh ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei baroh ba phi lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit thap u Soitan. Kumba U Blei u la phah ban kieng atiar ïa ki khun Israel, kumjuh ruh ha kane ka Testament kaba thymmai, ha ka jingngeit jong ngi lem ha ka jingïalam na u Mynsiem Bakhuid, u Paul u la ong ïa ki bangeit, donkam ba ngin kieng atiar, donkam ba ngin jop ïa kata ka buit thap, ïa kata ka buit syntiew jong u Soitan. Namar kata u kwah ïa ngi, ngi dei ban ïaid lyngba kane ka ri khlaw, ngi hap ban ïaid ïa kane ka ri khlaw ba kynjam shisien, khnang ba ngin long kiba la pynkhreh, khnang ba ngin long kita kiban jop ïa ki jingtynjuh baroh. Shuh shuh ruh, balei bun na ki khun Israel ki ïap noh tang hapoh ka ri khlaw, bad bun ruh ki bym lah ban poi sha ka ri ka jingkular? Ka jingkylli ka mihpat, balei ba ki khun Israel ki ïap noh tang hapoh ka ri khlaw, bad bun ruh ki bym lah ban poi sha ka ri ka jingkular? Kata ka dei ka jingshisha, lada phin pule bha ïa ka jingïaid lynti ki Israel mynba ki sdang ban ïaid lynti ri khlaw ban poi sha ka ri jingkular, bun bah ki ïap noh tang ha ri khlaw. Ka daw ha khmat eh ka dei namar kiba bun ki Israel ki ïaid bad shaniah ha ka jingïohi, ki ïaid bad shaniah ha ka jingïohi, ym ha ka jingngeit. Bad ka pop ka sdang ban tap palat noh ïa ki. Ka pop ka sdang ban long pyrda hapdeng jong ki bad U Blei. Ki ïaid da kaba ki ïohi, ki peit shane, ki peit shatai, ki ïohi. O, ki ïohi ym don kpu, ki ïohi ym don um, ki ïohi kitai ki wan leh khmat, ki ïohi shibun ki ïohi ruh kiba kim lah ban sngewthuh da ka bor jong ki. Namar kata bun ki Israel ki ïap noh tang ha ri khlaw. Kynmaw, lada phi shaniah ha ka jingïohi, phin hap ha ka jingleh pop. Bad ka pop ka dei kata ka jingpalat hukum, ka jingleh palat, ba mut ka jingleh palat ïaleh tam ïa kaba U Blei u la, u khlem ai hukum ban leh. Lada phi pule 1 Ïoannis 3 lynnong u 14 ka ong ïa kane, ba ka pop hi ka dei kata ka jingleh palat ïa ka hukum. Ki Israel ki ïaid da kaba ki peit da kita ki khmat kiba tlot, ki khmat kiba samthiah, ki khmat kiba sheptieng. Te kumta kiba ngi ong ki khmat ba kynja doh, da kaba ki klet noh ban pyndonkam ïa kita ki khmat ba kynja mynsiem. Te kumta haba ki poi ha ruh jong u duriaw basar, ki ïohi shane kitai ki, u Pharaoh, ki nong Egypt ki wan ban pynïap ïa ki, ki wan ban ïaleh ïa ki. Ki la sdang ban sheptieng, ki la sdang ban khñium ïa u Moses. Balei ym don u jingtep seh ban hate ha Egypt, wan ban pynïap ïa ngi hangne. Ki la sdang ban khñium, ki la klet hangta namar ki ïaid ha ka jingïohi, ki ïohi ki Egypt ki wan ban ïaleh ïa ki, te kumta ki la sdang ban sheptieng, ki sdang ban khñium, ki sdang ban klet, ban shaniah ruh ïa U Blei. Ki klet noh ïa U Blei u la sei ïa ki na ka kti jong ki Egypt. Haba ki poi ha Mara, ki sdang ban khñium namar ki ïohi ba ka um hangto kam long kaba bit ban dih, ka kthang ngak ngak. Te kumta ki sdang ban khñium ïa ki, ïa u Moses, ki sdang ban pyrkhat da kumwei pat ïa kata ka jingïalam ka jong U Blei. Haba ki poi ha ri khlaw sien, kumba nga la dep ban batai, haba ki la thylli, ym don ei ban bam, ki la khñium, ki sdang ban tynjuh ïa U Blei. Bad ki ong, dang lah ba ngin im hatei kum ki mraw ban ryngkat hapdeng kita ki khiew doh, khiew kiba dap bahuh bahai, kaba ngi im hapoh kane ka ri khlaw kabym don ei. Ki sdang ban khñium kumta ter ter. Phin pule Exodus 16 lynnong 13, ki ong ïa kita ki bynta, ki sdang ban tynjuh ïa U Blei. Bad haba ki poi ha Rephidim ki ïohi hangta ba tyrkhong, ym don um, hangta ki la shong dara, ki sdang ban khñium. Hadien ba ki la shong dara, ki la share dara, ki la sdang ban khñium, ki pynat, ki la sdang ban kren khoi biang. Leh kumno, ka um ym don ban dih, ban pynjah sliang ïa une u ryndang. Ki sdang ban kren ïa ki ktien ba kumne kumtai, ban pynmong, ban pynpang ïa U Blei, bad ban pynkthah khlieh ïa u Moses, bad ki la sdang ban leh ki pop kiba har rukom. Haba ki leh thymmai ki Amalek, ki ïohi ba u Moses, ha ka por ba um lah ban rah ïa ka kti ka jong u sha jrong, dei hangta ki Amalek ki sdang ban jop ïa ki, ki pynïap ïa ki khun Israel, ba ki i kumba kim don bor shuh ki khun Israel. Namar ki ïaid ha kata ka jingïohi ha tbian u lum Sinai, 40 sngi hadien ba u Moses u leit ban kiew ban ïakynduh ïa U Blei sha kliar jong u lum Sinai. Haba ki peit ïa kata ka por, i la jlan palat 40 sngi 40 miet, tip kaei kaban jia, ki la sdang ban artatien. Tip utu u Moses uba leit shatei u dang im ne u la ïap ruh, tip U Blei u dang don ne um don shuh ha utu u lum ruh. Ki la sdang ban pyrkhat beit leh beit, sdang ban artatien, ngim tip shuh kaei kaba la jia ïa utei. Exodus 32 lynnong dkhot banyngkong ka batai ïa kata, lada phi pule. Bad kumjuh ruh, dei hadien kata ki sdang ban leh pop, ka pop kaba khraw ka long ba ki sdang ban mane blei thaw, ban pynlong blei kata u khun masi ksiar. Bad shuh shuh ruh haba u Moses u la wan, ba kata ka jingbitar ka jong u ka la meh lep, ban ïohi ba U Blei ruh u la sngewsih shikatdei, bad haduh ba kumba 3000 ki rangbah ki la ïap noh, kita kiba mane ïa uta u khun masi ksiar. Bad shuh shuh plus nangta sa ka jingïap pang, ka jingïap tymmen. Shuh shuh lada phi pule kitab Deuteronomy 32 lynnong, dkhot ba 48, 52 haduh 52, u Moses u ïap tymmen, khlem da poi, hynrei u shu ïohi na jngai ïa kata ka ri jong ka jingkular. U Moses u khlem poi sha kata ka ri jingkular, hynrei u shu ïohi na jngai ïa kata ka ri jong ka jingkular. Bad shuh shuh ha ka kitab Deuteronomy lynnong ba 34, dkhot ba 5, ba 6, ba 7, la batai ba kumno u Moses u la ïap noh bad la tep ïa u. Shuh shuh ruh, balei ka jia kumne? Namar bun ki ïaid bad bun ki shaniah ha ka jingïohi. Lada ki ïap ha ka jingpang lane ïap da kawei pat ka rukom, kam dei kaba wan U Blei. Kynmaw, ngin ym lah ban kynnoh ïa U Blei lada ka jia, lada ngi ïap ha ka jingpang lane ïap da kawei ka rukom ruh, kynmaw, kam dei kaba wan U Blei. Kynmaw, lada phi pule Exodus 23 lynnong, dkhot ba 20 haduh 27. Shuh shuh Exodus 15 lynnong, dkhot ba 26, U Blei u la dep ban kular ba u ong, ngan kyrkhu, ngan pyllait ïa kita ki jingpang kiba bun jait, ngan wei ïa ki jingpang baroh, ngan wei ïa ki jingeh baroh. Hynrei kaei kaba eh ka long, ki khun Israel ki khlem lah, ki khun Israel ki khlem kohnguh, ki khun Israel ki dang long tlot ha kata ban ngeit ïa U Blei. Kim pat shaniah tylli ha U Blei, te kumta ki hap ban mad ïa shibun ki jingpang da lyngba, ba haduh ba kin da ïap noh, haduh ba kin da mad ki jingeh, ki mad shibun ki jingleh thma, ki mad shibun ki jingkynduh, ki mad shibun ki tyrkhong jingkyrduh ha ka jingim jong ki. Ki Khristan mynta ruh ha ka ri khlaw kaba ngi ïaid mynta, kane ka ri khlaw kaba ngi ïaid mynta, bun ki ïap noh lyngba ka jingpang, bun ki ïap noh lyngba ka accident, bun ki ïap noh ba ki shah pynïap dusmon, bun ki ïap noh lyngba ka jingsniew ka mariang, namar ba shit palat, namar ba slap palat, namar ba jur slap palat. ïap namar ka thma kam pher bad katei ka jingïap ki Israel ha ka por ba ki ïaid ha ka ri khlaw. Kumta u Paul u ong ïa ki bangeit kiba don ha Korinth, 2 Korinth 5 lynnong 17, ka donkam, kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin ïaid da ka jingngeit, ym ba ngin ïaid da ka jingïohi. Ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Kynmaw kum ki bangeit ngi donkam ban buh ïa ka jingngeit ha ka jingim jong ngi haba ngi ïaid ha kane ka ri khlaw. Wat nym buh da ka jingïohi. Lada phi buh da ka jingïohi, lada phi ïaid da ka jingïohi, kata ka jingïohi jong phi kan pynsheptieng ïa phi, kan pynma ïa phi, kan pynartatien ïa phi, kan pynkhñium ïa phi, kan pynkhuslai ïa phi. Hynrei lada phi ïaid da ka jingngeit, kynmaw kata ka jingngeit kaba U Blei u ai sngewbha un pynkhlaiñ shuh shuh ïa phi, ba nga ngeit skhem ba phin jot ïa kata ka thma ba kynja mynsiem. Shuh shuh ka jingkylli kaba khatduh bad kaba kongsan tam ka long, hato U Blei u don ryngkat ne em haba phi ïaid ha ka ri khlaw? Haba kumta, haba U Blei u pynïaid, haba U Blei u buh ïa ka plan ba u kwah ba ngi donkam ban ïaid ha ka ri khlaw, kumba ki khun Israel ki dei ban ïaid ha ka ri khlaw ban poi sha ka ri jong ka jingkular, hato U Blei u don ryngkat ne em bad ngi haba ngi ïaid ha ka ri khlaw? U Blei hi naduh ba ki Israel ki mih noh na Egypt u khlem ïehnoh ïa ki. U don ryngkat lem bad ki. Lada phi pule Exodus 13 lynnong dkhot ba 21, 22 ba la ong ba U Blei u phah ïa u angel jong u ha ka dur jong u rishot lyoh bad u rishot ding. Bad lada phi pule shuh shuh ruh Exodus 14 lynnong dkhot ba 19, 20, mynba ki don ha ka duriaw harud ka duriaw ba saw, ki ïohi ba kitai ki nong Egypt ki la wan ri leh thma. U la phah ïa uta u angel ha kata ka dur jong uta u rishot lyoh bad u rishot ding ban ïeng hapdeng jong u Egypt bad u Israel ban ïada ïa ki, ban ïada ïa kata ka jingwan leh donbor, ka jingwan ïa thombor jong kita ki nong Egypt ban ïaleh ïa ki Israel. U la don ryngkat lem bad ki, u la don ryngkat ha ka miet, u la don ryngkat ha ka sngi, u la don ryngkat naduh ba u la sei noh ïa ki na ka ri Egypt. Haba ki don ha ri khlaw, u la don ryngkat, u la bsa la ka, u la ai ba biang pura, hynrei ka jingeh ka long ba ki khun Israel hi kim hun namar ki ïaid da ka jingïohi, ym da ka jingngeit. Hynrei ka U Blei hi ngin ym lah ban ong ba um don ryngkat, u don ryngkat. Bad wat ha ka jingim jong ngi mynta ruh, ha ka jingim jong ngi Khristan ruh, U Blei u don ryngkat. Te kumta lada ngi pule na ka Gospel u Ïoannis lynnong ba 14, dkhot ba 15 haduh ba 18, U Jisu u la dep ban kular, u ong ba ngan duwai ha U Blei U Kpa jong nga ba un phah noh ïa uta u Nongpyntngen, uta u Nongpyntngen un dei u Mynsiem Bakhuid. Shuh shuh ruh u ong ba ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi lano lano ruh. Kynmaw U Jisu Khrist u la dep ban kular ba u ong ngan ym ïehnoh marwei, ngan ym ïehnoh khunswet ïa phi. Hooid ki don ki khun kiba la duh noh ïa ki kmie ki kpa, ki hap shong khunswet, ki sngew khunswet, sngew long khun rangli ba ïa la jong, hynrei kynmaw kiba ngeit ïa U Blei, kiba ngeit ïa U Jisu Khrist, U Jisu Khrist u ong ba ngan ym ïehnoh ïa ki lano lano ruh. Kaba khatduh eh, shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka jingkren, kum ki Khristan, kaei kaba nga kwah ban ong, kum ki Khristan phi dei ban sngewthuh bha ba katei ka lynti ïaid kaba ki Israel ki la ïaid mynshuwa ka dei ka syrngiew na ka bynta jong ngi mynta. Katei ka ri khlaw kaba ki Israel ki la ïuh ki jait ka dei ka syrngiew ha kaba ngi ki khun Khristan mynta ngi hap ban ïaid lyngba kata ka ri khlaw ba kynja mynsiem. Kynmaw ka lynti ban poi sha ka jingrong noh ka la hajan. Sa tang katto katne eh ngi dei ban ïaid. Sa tang katto katne por ngi dang ïoh ïa ka por. Kumba u la kular ha ki Israel ba un ai ïa kata ka ri jong ka jingkular, kumjuh ruh u juh U Blei u don ryngkat, u juh U Blei u don ryngkat bad ngi, ba nga ngeit skhem ba un sa rong noh artat ha kawei ka sngi kaba long kata ka sngi kaba khraw, ka sngi ka burom kaba khraw na ka bynta ka kyrteng jong U Jisu Khrist, na ka bynta bad na ka bynta kiba ngeit hi baroh kiba don ha ka kyrteng jong u. Nga ngeit skhem ba phin long kita kiba la pynkhreh, nga ngeit skhem ba phin jop ïa ki jingïaleh haba phi don mynta ha ka jingïaid lynti hapoh ka ri khlaw. U Blei ka jingsuk un don ryngkat lem na ka bynta jong phi baroh. Amen.